step kebakmen pat kebadat jingkermen kepi baro aingu ublay ngila penyalang ang kumni kani ke step long kesni ke bakerpang aka bangi rakhi ya ka Bible Sunday akani kesni hi baro sni akum ke school pen paro dan kumni kani ke por baro wan pan puli aka school pen pau pengidon ingdong ya senglang nak kebentak kani ke program ke Bible Sunday kani ke sengi play undor kat batni unkur kuingi a benta barok ki bengin pendap akan step aswa bengin niat caprang tung nyelai pat play agi jing duai au play ubau pa jongi ubah beneng Iwana try Jisu kenran Akmat ki selajat ibak huj ijong me Pan aingu yami try Amar ki jing it bah Ijing isnei Pan ki jing kirku ki mametek slay halor ki jing im ki jongi Ladon ringkat ban ngi ablay kenrat Ling bagi ni kat wei telik benai ia bela lek no pat kum ni try kan rat ap ngi jam au ni benai uba kat duk jung ni usnem duai ya ka jing alam ke jong me pamen don ring kat bat ngi kum ke school pen pau oi du try kan rat kum ke ni step ka balong ka tayo ka bening kong jung ni benai Rakhi ablay kenrat ya ka Bible Sunday King rakhi ablay kenrat Pan aingu nam ta ketin ke ba im ke jome Abalong ke kot puli yang i baro atrai Jisu kenrat Oi ru ablay kenrat ulong blai ablay kenrat Oba pendap yang i ta ka jingkemen atrai kenrat hab ngi pen kre ru ablay kenrat Ya ka jingwan long briu ke jome sekani ke perthai Tu isnei ablay kenrat pemendon ringkat ablay kenrat aku jeng syakri ke jongi ye barok ki bengin pendap kindalong try kenrat iba pedang pun bat pedang buron akmat jeng isnei ke jome ngau ke bengu ke jongi ama jomeng ipan kini barok aga kerteng utrai bo unong penim jeng Jesus Christ amen Nyin petengi ke jing syakri ke jongi daga bangi ruai lang ke jing ruai ke basispa lai pun riu jing ruai ke basispa lai pun riu kaktin jong me ke bakodor kum ke siar belapun perang kaktin jong me ke internet kaktin jong me ke babang ke badam terungap dok nut jonga ke pendam abakan mau kitu kisngi bangasyam ngau baha babun Jing sawa kaktin jong me Dok nut jonga kapenhun Suk maki bayoi Humat jong me Puning hi Ya ruai Jing ruai Baro sautuli ke dekat Jing ruai Pasispa Lai pun riu
bagi Israel kenang bud kabako dabdajor banyalam rupa donbo habaken bau gitu kisni bangasem skobababun gajing sawa gagdin jong mi don ujong ngakapen hon sukmaki bayoi kumajong mi unenghi aban sloka din kajong mi bakren pa siaubat pasyon yongan yat berklem jing berkat syakadi yang syakamon nang buten dakaktin gan yat berklem keladi Agani ka porpat nginyo ya ka Bible recitation na ka Cradle Roll Department pat nladep nginyo pat ya ka jingduai na i Mrs. Lizia Sakhar. Ngan puli na ka gospel u Yohanes nang kabaningkang dekat kabaningkang kiktian ki angkum ni ha kabambin ningkang ula dan uktien bal uta uktien ula dan bal ublay bal uta uktien ula lang ublay. Ngan puli na ka gospel u Matias kalanang kabaal pusaw ka dekat kabalay pusan kabaneng bat ka kendaw kan lenyo hanre kiktian jong akin om lenyo satya. Sam shisba katkindai dekat shisba asan kaktin jong mi kalong kasyarak yang hijat jonga bat kajengsyai ha kalili jonga. Pakai ni kapor ngin pai lang shoble kijing duai. Ko kapa jing iba happening. Pakai ni kapor ngin kamat jome. Ban aingu ime nomor bamira lum lang ingi kumne kan try Jisu biet pakai ni kapor. Ban syakri ban pendon buram me kateng ka bakhot ke jome. Ting ba ke jing ruai ke jing duai ke Bible recitation ke musical drama ka kena akin saai. Bat iki ibarok lang sa jong ni ka program can try Jisu biet. Akom kani kapor can try Jisu biet. Ngis ko komen shibon can try bingi op banya lum lang kani ka Jason ka bakerpang ka bangikin mau ya ka kom ka Bible Sunday can try. Ni ai ka buram shame can try Jisu biet. Ya ka jing it ka jong me can try ka bamila ai Lord jing ka katien ka jong me. Bangin yo ban tip shapang jong ka bangin yo ban pule ka. Bangin yo ban bo ya ka ki donot ki jongi can try Jisu biet. Ban long ka jing shai. Akani ka jing dum. Akani ka perthai ka bangi em ka badap da ka jing dum can try Jisu biet. Ban long ka jing shai kena red. Aklanti ka bakin let can try Jisu biet. Bat ringkat lem mingi kirang baru. Ngai ka buram shame can try Jisu biet. Namar ka jing it ka jong me bamila paila ukon bela camera way ban wan chikini ka slap perthai can try. Ban hikai ban yalap ban le hikamba bat kam tam e ban hikai ngi shapang ye eki ba kin jaman sim
chapang ka hima ki beneng ka jingwan ka jong me can try jisu be la play ya ka lat can try but ban tho ya ka tien ka jong me lingba ka jing prasad min sem ka jong me ya ka buram she me can try jisu be number ka jing prasad min sem ka jong me ya ki reu khot ya ki por ki ba men shwa we can yo ban tho ya ki ba kin jaman sem akan ka bible can try jisu be but ka bible si sha kalong ka kten ka badan ka bor ka badan ka brang trekam hado menta can try jisu be nga duai can try ba men pen sku thu apo jungi ya ka jingdon kam ya ka kten ka jong me ban pule ya ka mala ka sngi ban pen la landat ya ka ban bure ya ki the court bible ha ka download ka jongi ba ka wan ka no ka jingale ka no ka jing e ngin pendon kam daki can try benila prasha e kini ka perthei ni ai ka buram sheme can try bamila ai lo jungi ya ka bible class can try jisu be ka pendon kam ya ka ktien ka jong me ban bat yo sambai ka ktien ka jong me ha ka dono jungi khon hep ki barat ki jongi but kum jo ki khon he ki jongi can try but ngit scam can try jisu be baki jing thmu jong ka bible class can try can the long ki ba or long can try jisu be ki khon ki jongi kin em hakalenti jong ta ka jing shai can try jisu be ki long ka jing shai ki weipat ki bam pat shim latep yeme but kin wan ra ya ta ka jing kala can try ha ka jing em ka jong ki ha ka jing em ki para marjan jong ki but ha ka em lang sa alang hi barok ka we can try ya ka buram sheme can try jisu be bamila jet ingi can try jisu be ki khon ki jong me ban yo ban tip chapang ka ktien ka jong me nga duai ba menang yai the ha ki donor ki jongi ya ka jing shai abangi pule ki ktien ka jong me kan shong ha ki donor ki jongi but kan pen kalai ka jing em ka jongi can try dadangi do juyat klenti ki bam dei ngin phai na klenti ki jong ki baladangi jukup ki jan jot can try jisu be men map ki pop ki jongi but men kop ingi da ka jan ki pathamai can try ngai ka buram shime ki ei brang sa jong ni ka singi can try ya kini ka jasang hi barok kawai but kum jo ki jasang ki brang sa can try jong kani ka singi can try but nga duai can try bakat banginang he nang san nga duai bi khon ki jungi kinang em but kinang eat ya me but kinang wat ya ka hima ka jong me can try kerana ki donor ki jungi can try banginang la ban sngo tho ya ka ktien ka jong me na koi ka por shoi pat can try gin sngo tho bangi hab ba ngin wat ika kat bangidang em can try jisu bi ni ka slapor the kat bangidang yo ban puli la luat jaka bat nginom pen tuot can try ta ka por can try jisu bi kran hangi we pe we can try but nga duai ban men don kat can try iki barok barang sa jong ni ka por but jong ni ka singi barok ko we men ta do bom jukut amen jong ni wai heb gibret khabar gikmat jong ni wai ko kpa jong ni bahabeneng long ba khu ke teng ke jong me wan ke hima ke jong me long kamon jong ha pedeng jong hina ka por ya ingum ke kenrat me laming ya try no basdang jong ne ke je seng ko try ngio mat ngio sngo ko try ka je lam sim ba khu je me ko kenrat adra ble ba kraw bor ngai ngum ba try me lam yang i kum ka balang kum ke skul pen pau ko try abang yo man rakhe ko try ne ka sngi ka bakarpang ka bible sunday ken kon try ko kan rat ko kum ge jing panya ki bot balang ki bashan hang able try ba bha ka buram ka jing ai shima able nama malong ble ba panya ru ka jing em ning hasla ka ne ka perthai ni don ha ka ying ka ba khu ka ba kan tang ka jong me ban shakri ban mane me ko try oi ban psa ban pja ya ban yo ka jing psa jing pja na ka tin ka ba em ka jma ble ka buram ngai shime ko kan rat nama malong ble ba tip lo dingi ka mangi long ko try ni wan hang nengi sliang ba ngi kwa able ban yo sngo ya ka tin joma ha kiru kom ka ba per able nama ka tang duai ko kan rat isnei ban kar khu ngi ko kan rat ki benta baro ka jing shakri no do basang adu bawai no jong na ko por ane kri maru ko trangi don ban shakri me ko try lang ba kinik jing angu shaka kam jong ma ble isai ko kanrat bangi ai kinik jing angu shaka me ko kanrat pdiang iki atrai bawa kum makilong
บัดอิสในคำตามก็จังลาบันอายชกคำจงไม่ก็ใจเงินอายรู้กิโดโนดกิมันเสียมยิงก็ใจบันชครีบันสกีไม่ก็ใจกุมกีคูนกิบลาสูสปะกิจงไม่รายบพังดวาอิสในโกตาบันกระคูยังอิลังบาโรนดูกิฮับกิบริดงี้กิบลาสันรูโกตายฮาบิงไอชกคำจงไม่ก็จังเงินพายใช่ไหมเด็กมันเสียมกิบสกงูนามากิจิงกระคูกิมันไอฮักกิกเมกิกพาจงกิฮับกิบริดฮักกิกมีกิกพาจงกิโคนสัมลากิบัมปัดดอนลกิจงกิคำกิจำโอจับเร่งจงอิรูโกตายบัดดอนลกิคำกิจิงเทรโกตายเกยเกยบาโรกิวันเนกตีกิบัสปนจงไม่นามามาลองอุตรายอุตันรายกิจิงกระคูบาโรอับเลยLemar kata ji subi isnai ban priang ki kemak ki long ablai mangi kum ki khon jame ko tra ngen yo mat ngen yo diang ke jing ko blai jame kat kum kam man blai jame tra baba isnai ko kan ngi duai ru ngi wai pat oi ki bamla ban ye don bentan ke por lang ba ki aingu lang ba ki ke benta jong jing shakri ko tra metep khambai ki ko kan rat mat ngi duai sai ban kar khu yu ri ki ru kum ju a tra ba ka wai pat ka por ba kaya ka breng hun jame ko kan rat Gin yo la ka jong ka banta ablay ban wan cha ka hing ka jong me ban cha kri me ko trai ban ai ngoi me ablay ha ka no ka banta ha ka no kur kom ka me ibet ban pendon kami ki ko kenran nisnai tra ba pa yen ka por ka badang sa Ibu tiak tibul jong me hoi hangin se yo jing sa jing pia sapang ka tin jong me lama ka ne drama ya ka ba ka skol pen pau ka pen ba ja blai isai ko kenrat ban ker khu ko kenrat ngin yo a ko trang yo ma dia ka bor ka tin jong me ka jing hikai shong ten rai yang ikum ki bangai ko trai ba ka jing sko ngu ablai mela ai ngi ka tin jong me ko trai ka balong ka dawai man sim ko tra ba ba man pen klan jing long man sim jong i ka balong ka bor ko trai ka wait lam ngila bele persya ki bui thaw soitan bat ka pom ngalong ka da ka bor ko trai umuter nem ko trai balak ban pen om ki do not mau siang slam ngi ko trai baba mengintip ata ka bor ka tin jame ka long ban thaw thamangi ki bru ke bajat baram ka bor ka tin jame ka long ban pen im ngi ko trai ha ki batlot ka jing long man sim ko kenran nisnai ko dan ki kron hap ki barit ki bala pen pule ka tin jame bat ki wai par ki ba shim ta shibet ablai ker khu ko kena pendap ki do man sim ba ko jame Klang kila ban le ko trak ba bhatam na ka ban taban pen pau ya ka burom blai jome simti ko kan rade ka por ka badang sa ngi bu tik ti blai jome biang ngi ka magilong ma pri ki pop jongi na be kin ngi pangi de mateng uji sunang penimbi amen Ni pen pau ka jing snongu ya ka cradle roll department na ka menta ka to ka bible recitation ki de khot na ka ktien ka jong blai ki bala phi la pen sngo apa deng jongi ublay undon ringkat bat pi unkur kui ke jing em ke jong pi inang yai e ban pule ya ke ktin ke jong blay ni pen pau ru ke jing sngongu yai Mrs. Lizia Sakhar labu iki baro ak jing duai blay unang yai don ringkat bat pi unai yai kurku ya ke jing em ke jong pi hoi ru yai temsan Dr. Olamare ibla pen kentang ya ke jing ai ngo akan ikapor pan Nyinya ruai pat sekawai pat kajing ruai ke pasis pak tau po kajing ruai ke pasis pak tau po Bible bangai in kalong ke ketin ublay kaya lap yu jisu nong pen im kapertei Bible bangai in ngan ko ngu tangika kalong kan solong ka syarang panyalam bet yang ka Bible banga it ka Bible kalong ka ktin ublay nyerwai lang tu jirwa ya tu jirwai bro lightly the khot lem bat ka chorus adin kani ka jirwai nginyo pat ka musical drama ka Mary Jones bat ka Bible ya ka bala pendit penbiang dai Mrs. Arnga Bible
Yakani ke musical play na pensyong nong rim nakakot ka Mary Jones badla ka Bible kabalapin kala siya kaktian kasi do Reverend Daniel bado Reverend Sydney Evans kajinya tu okana kalong siya pang kaway kasamla luot no Wales kabakerteng ka Mary Jones kasnem kaday kat hinyo spa kanday puar bat kapor kaday haka ayom senrai kania kalajia haka shnong rid kabadon ha North Wales kabakerteng Tlan Fiangle kabadon ha try jong ulum bajrong ukeda idres syapang sep ngi na Tlan Fiangle kadan ka road duriau kabakikot ka Cardigan Bay nadu bakadang rit ka Mary Jones kalong ka kena ka bakamper na kiway ki para kena nadu bakadang don pras nem karta ka sngaw tanat ban sya askor ye ki jinge tu khana syapang u Joseph u David u Daniel ka Esther ka Tabitha bat kiway ki jinge tu khana na ka kot ba ling ba ki kme ki kpa jangka ki kme ki kpa ki long ki bariu blay ki basmat le jinge sing Kim don kot ba la ka jong namar bagi day tang kinong tanjan but Kim don pisa bantiet kat ya ka kot ba hakito ki por day tang ki briu ki bariu spa ki badon ya ka kot ba hayeng pinban ka jing trang jong ka Mary Jones ban yo ya la ka jong ka kot ba ka pinlong ya ka ban tray shitom bat ban kin show kin diap hadu henrius nem nadu bakadang kena hadu bakanda samla lot kanang banyo thiet ya ka kot ba kinong yeshim benta kilong ka Mary Jones beleng am don ka kot ba la ka jong kikme kikpa ka Mary Jones Kakot ba kabastom banyo bat kabarem banilong ki beduk bantiet kat ka kot ba unong hikay school ka kena ka bapro jabing bat ka donut jongka kam sim laman kriat usaheb bat Imam Evans Yin eno ayapi hangni hayeng jongi Mary mapi bat ka Bible u Reverend Thomas Charles Kajingja kabakum kani kada penyam ya ka donut ka ba etam Kikmi kikpa ka Mary Jones kia Shongs Ading bat kia Kren Arwood
Uksa Shipang Tia Jing Kang ka Mary Jones. May, pa, galapo yang. Balai Islam kun. Kalau pelat riu beje, kau beneng ru kalau kemyong ren. Ngala slam namar ngalitpan kalian kalenten iba William. Uksa syarak jongi umla syang syu, bat ngashap tieng, yak kalenten jongi kan lip nak. To kam nale Mary, Henry nga bat ipa jong pite, ngai ab epina duk meneng, kuslai de behiwan slam syihing. To kam nale, shim, kup nak dah kini kajan. Kebeneng ru kalak kriat te mentah. Yakin penyelit mesti ngesek. Mary ringkat ikmi kikpa, agataga janmin hile bat badat ha, hila lenjing ngesek syaying usahab bat Imam Evans. Agaba kaladon kajing erwai bat kajing kulit na katin bleng. Kikmi kikpa ka Mary, kilong kinong tanjan saat, bat kumta kide bandem tiap, halaga kam baro shisngi. Kambun na kikam, ying kihap ha ka Mary. Kasatjan, kasaring, kasumar kper, ka ay kau ya kisiar, kasyat ja syat jingta, bat katrei kijat kam baro. Kat ba katrei ka kinud da ka jingrai wells atat. Hapdeng ba ka kinud jingrai ka ong kensan. Bandanga syunang tang ban pulih ngalanang san hagarata ban ngasngosi bangampat nang ban pulih ladangan nang te ngan jinda pulih ya ki jingat ho khana ki bas ngau tenat ba ro na ka kot ba Wan rung ka Mem Evans. Wah, balik kum ni Mary, balik hiam. Ngasusi palat bangakwa palat ban pulih kot kam tam habang ayos ngo ya ki jinga thok khana na ka kot ba kat no nga ang nut ban nang pulih yaki Snap no wat yam syu dan mau ke ni ku hep be bahadu ba pindala anang ban puliru lada hakata ko por ru phimpat yo alat ban thiet ya ka kot ba jong phi wan shiyeng jonga hakanu kanu ko por ba khilai pin puli da ka kot ba jonga kataru lada phila ban ya jingai geng ki kejat jonga ki klan ngala ban yat armai hoot shisha ken ngan yat ladang ayo lat benang ban pulih nem kilayan nadu ka jingwan kai ka Mem Evans saying ka Mary ka kami bat ka Mary Jones haying kia trey kam da ka jing minat bat ka jing yaisha ka Mary kalala ban pendep hok lelaki kam ki baman ka sngi bat ki kami ki pa kila shania haka
yaki kam ying kam sem baro dei ha kum kani kapor bau pa jongka ha ka wei ka jan mit ulawan pai shalaying na ever ginolwin ka shnong barit ka bajngai armail na flan triangle ha ka ba ulalet di yaki jan saiwul ki ba mau bat ka kemi kilayatan. Mary, go Mary. Shano pidan kun. Oi pa. Kun. Ngadan ka kubor babhar mata jong pi kun. Ka kubor bapa ayu pa. Kun. Ayo sngau bu an sa please kun shen. Ha abor kinolwin. Bat ngatip bai kun bai e jonga. Ila ban ya hadu armail. Tang benang men pulie bat ban tho. Kupa nga kemen palat bat kemen siem jonga kedap da ke jings ngobha namar dodok menta ngan senang ben puli ya ke kotba. Ka Mary kalayo lat ban lit school ban tho bat ban puli ka long ka kena ka basmat basting bat ba pro jabi Uta unong hikai u John Ellis Ula itu ya ka jinglong ka baper jong ka Mary bat upen shlor ya ka banyat shaprang karu ka minat klem dan bantan Mary, ada puli ni mikitu ki alfabet Welsh ki bang pak spelefi. Hoot sahem ngala puli lendat iki sngap mo ngan rai. A B ek do I e vaf ga ha I ja u sh o vaf Ish, very good. Kum takin. To, ya menta nginyer spellang bat ngamo rang finken mau ba. A B ek da u e vaf ga ha I ja u sh e o vaf Menta yang nginyer puli lang bat nga kowe ke dekon naka Bible mo. Hata. Kat nu nga iet ya ka anjong me kalong ka jing perkat jonga baro sisni. Slem hadin balapli ya ka skol mensngi lapli saya ka skol pen pauru bat ha ka tahi ka sngi ublei ka beningkong e layo ban hikai ya ki khenna shaphang ka ktin ublei ka Mary kala sum lasle bat kala phong de ki jan ki bakhol kami na yin kaya da ka jingshit rehem manang ban puli ya ka ktin ublei andala wai ka jingeseng ka Mary kala up ya ka Mem Evans Kublai mem ngobha ngala ban crunchy kentien bat pi Pila ban kren kun? lamen ars dem pila kular yanga ba ondanga lanang ban puli ngan sawan ching jong pi ban puli ya ka kot ba Ngakan mau biang-biang ya kata. Wan si la si set jan. Tu ublay un penlong ke jingker ku ki dala ka ketiet. Kaying usaheb bat ka Mem Evans kalong kabahe bat kaba itenat bha
Shabar kidan kisem masi kisem siar sem kulai bat sem snyang hapok kaying syadja dan uketli ubadang siau hadepei bat kajing sma ubi kikik badang shed ha ka tender balapin ubi ya kaying baro kawei sa kawei ka kamra syangkai hangta halor mit ladan kata ka kitab ka bakodor tam balatap da ka jan linen bali ka Mary marsen rong hangta kala kinyo shirenyang kala kliap ya ka jan ka batap ya ka bat kalabu ya ka harut bat kala pli ya ka ktin ublay na ka gospel u Yohanes lenong ka besan ka dekat ka balai pukandai bat ki khamat jangka kilayo I ya kini ki ktin Piyit bhaya ki jing tho na baha ki pimut ba piyo ya ka jing bam jukut kita ru long ki baya pla ya nga ngan yit bat ngan hikai kat bangala bananga yo ka Bible la ka jong Bangilayo kaktin ublay yin yaro kalong kaktin sopa ay yin yaro kumkas ba bin shai surha bin jem kalin dikau kala bangilayo kajing shisha yin yaro nga day banyo ka kot ba la ka jong la da ka day nga ban kan show hado si post nemru ngan yai kan show hado bangan na yo ka kot ba la ka jong day hamar ka bakum kani kapor baka mem Evans haba kalatip ya ka jingkwa ka bajer ka Mary Inchler bat yarap ya ka da ka ba ai sobha ya ki siar ki bakha peleng Knang bakan yo di yaki kisgi kila nang ya ka Mary kalajan khat riusnem karta riusnem kalakin show kat ipisa bakayo da kabalen yaladi ha kawei kasngi kat ba kidang ya syongkai haying ya thu nga ko pa bait nang no ngan yo le thiet ya ka kot ba kun ngaru ngam da tip phi ka bha ba phinit wa jing tip na usahap nai kai hoi kun nga tharain kam tip ha ma in e pin yo ka Bible ta ka ta me pa galit wa jing tip shama ka Mary klale kumbala batha ukpa bat ka kami kala let show sahab William Hugh bat ula juba ba omla yo shu wat ki kot ba Wells ki bala shan min sham snem ki la lut light satang na Reverend Thomas Charles ubadan hakashnong bala kataru kam tikna na marbaro ki ba ula yo na kanong ba London ula dab lukula lupa ha ki briu ka Mary Jones kala sngow diaw haba kala yo sngow ya kani kala let pai shalaying Henry kam shimdu jingkermen kala kut jingmut
Bakadei bandit wat yo Reverend Thomas Charles Shabala. Wat la kalenti kalong kabajngai hado arpusan mai. May, pa, ngamla asyo ban set hapo jonga. Kaman siem jonga ka trang bangan yo ya ka kot ba ha ki kti jonga. Pen pelat hun man siem ne em yanga bangan let Shabala. Oi kun, insya sup musim pi. Kikmi kikpa kimla sha shu ban khang ya la ka khun. Kilayo ya ka jingtrang ka badan hapo ka donu jongka. Bat kinget bau blehi unyalam unri bat unsumar yaka. Kun, ublay unda unri pi. Hadu pinda poisuk. Sha Reverend Thomas Charles. Kasnem kadai kat praspa, bat kaladai ka ayom per em. Gum la shai, ka Mary kala ke dang step per ngap, kala sum la sle, bat kala riam bha kum baju riam ki nong Welsh haba ki let jing yeseng. Kadan tang shijur, ki juti, hendrai kas ngau benut, yo ki jat no, kumta ka tep no ya ki juti hapo pla bat kamut ban phong pat onda kalapoy sya kashnong bala kala jam ya ki lum bat ki warit onda la shiteng sngi kala shong thad bat kala bam ya ki jingbam baka kami kala pensong. Kalayat biang, bat anda lamit, kalapoy hakasnong bala. Kalalet bet syaying uwe pastor kabalang Calvinistic Methodist kumbala batha yaka bat namar balamit ula khot it basa bakan pinja that no yaladi kameri da ka jing ngongu kala pediang ya ka jing truas bun jong u ha ka step ka babud kameri Jones kala letit jing khang ha ka ying u Reverend Thomas Charles. Wah, they couldn't have con rao mo. Ali, room. Shang. Dem, nang ta. Kega kerteng ke jong pi. Ka kerteng jonga kalong ka Mary Jones. Pi don kam ayu. Nga kwa mentiet Bible na pi. Nga la pelang ru ya kini kipisa mentiet eka. Kameri kala penslor ya ladi, bat kala jubab ya ki jingkili jong ubaro, kala ia tho ya ka jingtrang jong ka nadu dangrit, ban yo Bible la ka jong, bat kumnu kala kinshow kindiap, rius nem ban yo thit ya ka. U Thomas Charles ula ngap shipang, bat ula pai shaka daki khmat ki bas ngosi. Ngas ngosi shisha. Ko heb ye. Bapila day banwan na do kasnong tlan fiangle bantiet ya ka Bible ban ngamla banay ka wayru ki Bible Welsh ki bangalayo menung may na London ngaladab dilot ya ki bat ki sasapang kandian ki bangalabu kerpang nagbanta kitu ki bala pabu kanang-kanang Kajing trang jong kani kasam lalut kalak tajur ya u Thomas Charles.
Pi dei shisha ko heb iet ban yo la ka Bible la jong. Wala da kalong ka ba pelat yang ban yo ki Bible Welsh. Handai ngam la man pan pai thli pi. Ap si phang ko heb. Mary Jones Shim Pulia ka kot ba da ka ba sumar minon ban pulia ka kin show ya ki tien ki ba khuaj ha ka do nuot ka jong pi bat le kat kom ka jeng hikai ka jong ka Kublish bun sahab bapila ayanga ya ka Bible ka banga iet Daka Jinkman ka Mary Jones kala let pai pat shala shnong shala ying bat shala ki kemi ki pa ka kudup na ki kemi ki pa bat ka kublay ya baro ha ka shnong tlan piangal ke jingja ka bakum kani kanda penjam ya ka do nuot ka ba tam ka jinga tho khana sha phang ka Mary Jones kan pen ki men sem ya ki breu baro ban nadu kani kasgi nganom song thachu hadu banda syam kalan bangala ban pendam ya ka jing kerdu ting jong kari wells ka jonga ka ba pertajam ban yo ya ka ktien ublai ka jing wan wat Bible jong ka Mary Jones ka lakta jer ya ka mensim u Thomas Charles ka jingli ka bayaiwan ha u barabor ka long kumnu ngala ban penyo ya ki Bible kat ban biang ya ka reveals baro ka way kumta ha ka snem khat pras pa ar ula lech shanong ba London ban ya perkhat kumnu ban seng ya ka society ban pen priang ya ka Bible ka committee kala minjur shitham shapangani ka kam batay hakas nem khat pras pa saw la seng ya ka British and Foreign Bible Society day ka Bible Society ringkat bat ka jingya trailang jong ki missionary ka bala pen kalaya ka Bible shaki jaktin ba pher but day ka Bible Society kabasyan ya ki Bible bat kabadi ya ki Bible hakador kabajam sya ki benriu baro menta ka United Bible Societies ka kanthop haki shispa sanpau tli ki Bible Societies hakaleng ka perthai ba ka traikam haki arspa saupau tli ki ri hakani kapor ka bamanta ki don katu kan ingot kinong mi khmat na ki Bible Societies ki bapher bat ngan khot yaki iwei hadien iwei ang paru yaki bekin sngop ha ban pani thu iladi da ki ktien na jong Geneva Bonjour, je représente la Société biblique de Genève. USA
I am a representative of the American Bible Society. India. नमस्ते। यीशु मसीह की जय। मैं भारतीय बाइबल सोसाइटी का प्रतिनिधित्व करता हूँ। Egypt. Shalom. Ana Mumatel, Onmen Janayat, Kitab al-Muqaddasal, Asmireste. Russia. Привет. Я представляю библейское общество из России. Greenland. Hai, yang representeer Bible Cable from Greenland. Hawaii. Aloha kakao. Ke kuane awika hui by bala mai Hawaii. South Africa. Ek verdien word ek die Bybel geen woordskap van Suid-Afrika. Korea. 저는 한국에서 성경 학회를 대표하고 있습니다. Argentina. Representando la Sociedad Bíblica di Argentina. Hagani kapur kabamanta na kaliang kajongi idon kawai kajing rai ban ai happy baka kerteng kajing rai kalong we have a story to tell to the nations. We've a story to tell to the nations that shall turn their hearts to the right. A story of truth and mercy, a story of peace and light, a story of peace and light. For the darkness shall turn to dawning, and the dawning to noonday light, and Christ's great kingdom shall come on earth, the kingdom of love and light. Ibn Pau kajing songo ka bakraw ya baro kitu ke blasim benta ha katu ka musical drama ka Mary Jones bat ka Bible Ibn Pau kajing songo ka bakerpang ya Mrs. Regency renga ibal penbet penbiang penbet ikani ka musical drama but i babaro ngilai syak skor kini ki hep ki barit ru ngilai syongkop but kalong kajing hikai ke bakraw yang i hakani ke step kat nu kajing terang jong ke Mary Jones ban yo ya ka Bible but lingba kajing peni kajing terang ke jongka kat nu ke balak ketik men siempat hari Wales but kalalong ru kajing sedang ya kajing translate ya kajing penpar ya ka ketin ke jong blai hakeleng saudong jong ke perthai kabakot yang ai pi ke ni ke step kelong ni baro ni don ye ka ketin ke jong ublei halaki jong ki ying ki sem hatu
ni pendon kam hok mo ya ka ka ba ni yo da ka ba ni puli ya ka man la ka step shidkhot adkhot bat man la ka mit shua ba ngin penjat thai iki met ki jongi ai ba kani kan long ka jing hikai yingi kan long ka jing kentu yingi nadu ki hep ki berit shidkhot man ka step man ka mit kan long ka jing hikai kan long ka jing kerkhu ki jing em ki jongi bat ru yaki belasan bat kimi ki pa baro ki ban yalam ki khun jungi bakin long ki beriu blay bat ki ba e ya ka ktin ka jong blay hakini ka por pat ngin yo ya ka bangin pulilang ya ka sipo hukum mga khot ya iten san WM Ramsdam ban yalam ngi hawa puli ya ki sipo hukum tongin suwa ban yang baro dongin spelang ya kidi hukum ya ke boleh lebu hangi kum ki khon jung u ban pule ki malakapor don kanu tli ki hukum sipo ki ki tu ki bau boleh loong hak ba ar pulunong ka kitab Exodus menga utrai bau boleh jong me balawalam yame negeri Egypt nakaying ki jinglong marau yaitu ia ki hukum kebaningkong men om yo kiwe ki blay nalor jonga kebaar men om thau blay thau iladi lemne ya kadur ke ru kabadon habning shedrong lemne hakakndo shepo lemne haka hapo kakndo men om dem yaki lemne shakri ki nabangau try bo blay jongme ngalong ublay ubatut shen ubapenwan ya kajing pelat kikpa hakikun hadu kabalai bat kabasau pateng benreu jong kabeisi yanga bat ubale isn ya ki hajar jong kibei yanga bat kibasumar ya ki hukum jonga kabalai men ong thalai ka kateng utrai ublay jongme nabau trai onom benksan ya bo ong thala ya ka kerteng jong u kabasau ken mau ya sngi sabaton ban rakhi khu ya ka riu sngi mentre bat ben le ya ki kam jong me baro en re ka sngi ka hnyo ka long ka sabaton utrai ubo bele jong me hakata menom le ke ru ka kam mame lemne u khon jong me lemne ka khon jong me lemne umarau jong me lemne kamrau jong me lemne ka jingri jong me lemne unong we ubahpo ka phalor jong me nabahaki nriu sngi utrai ula thau ya ka beneng bad ya ka khndo bad ya ka duriau ru bad ya baro kat ki badon haki ula syong sngi ru hakata ka sngi ka hnyo namar kata utrai ula kerkhu ya sngi sabaton bad ula pen ketang khu ya karu kabasan buram yalukpa bayalakme bon penslam yakarta jame hakakhndo yagwa trai bu bulai jame lai hame kabahnriu men om penyap kabahnyau men om klim kabapra men om tu kabakhandai men om sakhi lamler yau paramarjan jangme kabashipo men om ikwa yagaying uparamarjan jangme menamikwa ya ketengah uparamarjan jang me lemne umrau jong u lemne ya kamrau jong u lemne yu masi jong u lemne yu kada jong u lemne ya ke ru ka bede ke jong uparamarjan jang me tasawa pansyong to bulen kerkhuingi habangi puli ya kenika shibho hukum hakni kapor nagam tagaburam jong u amen yen penuai no ini kejing syakri jungi kani ka stem da ka bang yerwai lang kejing ruai ka ba ar punyo kejing ruai ka ba ar punyo sngap berruai ki paj ba angel burom ya usim blakha ha perthai lawan kejing suk syaki briu kejing ngobha beneng bat perthai burom ai ya uji sukris utrai burom ya usim kejing suk burom yu Emmanuel ha ki bah klit tam ru buram ruai pi ki angel beneng bat perthai buram ai
ya u Jesu Christ u try la dep ngi rwai lang kini jing rwai bor salt li de khan ban la dep ban rwai kini jing rwai ngan kerpat ya i pastor in pelaj ingi da ke jingir ku bat penwai Kajing ai kajang Jesu Christ ubau trai bat unang pene mujangi kajing edba kajang ublay ukpa kabana bom jukot lembat kajing selok kabat hyang kajang mense bakhoy kinyai long kinyai sa rengkat bat ngi kum ke skul penpau jong kabalang presbyterian mauro bat kireu ngai juru keleng satlak kane ke perthai menta bat shadoki arta bom jukot ro
Amen.